ïeh bad ktien bad phi lehrain kham jam. Wat lehrain ha kane ka janmiet. Wat lehrain. To ngin ïa pyrta biang sa shisien. Ho Prah! Ho Prah! Ho Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh. U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. U Blei un kyrkhu. Nongmihkhmat kaba phi la pynkup ïa kane ka por, ki la pyndonkam bakla ïa kane ka por ba i ksiar ban shong te District Council. Kumta ngi i ba ki la fail lut ïa kata ka kam ban ong ban ïada ban ïeit jaitbynriew. Hynrei ki la long pynban kita kiba ïeit sbai na ka bynta ka shuki ban ïa peiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi da kata ka spah ka phew ka jong ki. Kumta nga khot nga ïawer da ka mynsiem kaba sngewkhia bad ka jingkitkhlieh. Nga ong ko ki paidbah ki nongshong shnong hangne ha Wei Lyngkut, ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi mynta ka donkam ïa u nongïalam, uta u shakri kaba long kum i Bah Ardent, iba ïakhun pyrshah ïa kata ka thma bamsap kaba khlaiñ, kaba pynjot ïa kane ka lawei ka jaitbynriew. Ym tang ha kane ka pateng kaba mynta, hynrei kane ka pateng kaban sa wan ruh ngi la ïohi ïa ka jingma. Ka ïohi ka jingma, kumta ngi donkam kyrkieh mynta ban long ki paid Khasi Jaiñtia ban ïatylli kawei, ban long kawei ka buit, kawei ka bor, kawei ka sur, kawei ka lama, kawei ka party, ba ngi khot mynta ka sur u Prah ka sawa kylleng kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ha kane ka por ba ka lyer ka beh ha kylleng kane ka sngi, lada phim wan shakhmat, lada phim aiti ïalade, lada phim sngewthuh ïa kane ka nongrim jong u Prah, kynmaw ha kawei ka sngi, ha kawei ka por, kan long ka jingtim ïa kine ki khun ki kti jong phi. Kin ym ïoh ïa kata ka jingshngaiñ ha kane ka ri, ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kine ki tharai kumne shi kumne hi kin sa wan ban rung kyrpad wat sha ki shnong nongkyndong ruh. Kin sa wan ban knieh ïa kata ka pliang ja ka jong phi. Lada kita ki nongmihkhmat kiba shong te District Council, lada kim pyndonkam hok ïa kata ka bor ka iktiar kaba u Kynrad u la ai ha ki, kim kine ngim kwah shuh ha kane ka jingïakhun ïa kane ka election ka jong ngi. To da kynmaw, to da kynmaw ïa ki khun ki kti ki jong phi. Haba phi mih ban thep ïa ka vote, kumba ki ju ong kine ki nongïalam jong ngi, wat mih ban shu leit ha katu 20 tarik, khlem da peit ïa ki khun ki kti ki jong phi. Shuwa ba phin leit ban thep, peit shap ïa ki khun ki kti jong phi. Ong shano kane ka lawei ki khun ki jong nga, nga trud ka ding ka maw, nga bylla shitom kane kane, hynrei kine ki lawei jong ki khun ki kti, ngam i ïa kata ka jingshngaiñ na ka bynta ki jong ki. Kumta kane ka kynti kaba mynta, ha ka jingïalam jong i Bah Ardent, ha ka jingïoh ïa i Doctor Ricky kum u MP jong ngi, ngi da i hun haduh katta katta, kumba i la lap election ngi ong ngan long kum u shakri. Bad hadien ka jingdon i kum u MP ruh, i long shisha kum uta u shakri. I da leit da ka kjat, i da leit da kata ka scooty, i da leit bad bor, bad buit, bad sor, bad jingmut, bad jingpyrkhat. I aiti lut shisha kum uta u shakri ban trei ïa kata ka kam kaba u Kynrad u la pynshet ha i, ha i kum u MP. Kumta ma ngi ruh kiba ïakhun ïa kane ka election MDC, ngin bud ïa kane ka jingjot jong i Doctor Ricky A J Syngkon. Ngi la ïoh shisha u nongïalam uba tip briew, uba tip Blei, uba sngewrit, uba don ïa ka mynsiem ban shakri hok shisha ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ong ïa phi ki longkmie ki longkpa, ki nongshong dukan hangne, ha ki nongsiew ki nongtna, nga ong wan seh, ai seh, ai lad seh ha kane ka kynti kaba mynta, ba u Prah un ïoh ban leit hangtei District Council, ba un synshar, ba un teh ïa kata ka bamsap ka bamthong. Nga ong ko ki paidbah, ïa lehse don na pdeng jong phi ba phi dang shah teh shah khum ha kata ka bor jong ka scheme, ka jingshah pynbieit, ka jingshah pyntame. Lada phim wan ha ka party Prah ha kane ka kynti kaba mynta, nga skhem ba kine kiwei ki snem kiban sa wan ruh, sa 20, 30 snem, 20, 30 snem, phin sa shah teh mraw ha kane ka politics. Phin lait khih, phin lait ksar. Long kum uto u jyrmi uba kyllaiñ ïa uto u diengphah diengsan, ba u kyllaiñ, u kyllaiñ kumto u kjat ïa uto u diengphah, ba um lah ban heh ban san. Te ka politics ha ka jingim ka jong ngi ruh, lada ngim wanrah da kata ka clean politics, kane ka politics kaba pynbieit kaba shukor, kum kita ki high level kin teh mraw da kata ka sngi, ngi dang donkam ïa kum kita. Kine ki nongmihkhmat kumba ong ïa phi, ngam don daw, ngam don ba kynthoh ïa ki, hynrei ki long kum kita ki briew kiba kamai spah pynban na ka politics. Ta ka daw naduh ba sdang mynne nga ong, kaei ka politics ha ka jingmut, ha ka jingsngewthuh ka jong phi. Ta ka daw la batai kumto nga ong, ha ki kita ki high level, ka politics ka dei ban kam, ban kri shuki, ban kamai, ban kamai, ban leh business. Ha ki briew ba duk kin shu ap, kin shu ap jingïarap na kita ki high level. Hynrei ha ki shakri ki mih sha madan ban ïakhun shisha ïa kata ka jingeh ka jingshon, ïa kata ka jingjynjar ka jingud ka jong u paidbah. U shakri un sumar ngan nang nong rai ktien ha u prah, ha u prah. Ap shuwa, ap shuwa, shuwa. Pynïa pyrta, ma ngan pyrta nga shuwa sa pynbud phi. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Kumno dang shu kwah pyrta prah ne em? Sa shisien nga la step, nga la step na ka bynta, na ka bynta lawei jong ki briew. Ong sa shisien, ma sa shisien. Ngin ïarah, ngin ïarah kham jam, bad kti, bad kti, bad kti, ngin ïarah kham jam. Wat lehrain ha kane ka janmiet. Wat lehrain. To ngin ïa pyrta biang sa shisien. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Khublei shibun, khublei shajrong, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei, U Blei un kyrkhu.